Yang sengaja pi, shaka spoken tutorial, halor ka getting to know computers. Hakane ke jingkai, inya pule shapang. Ki babonjai ki tia jangka computer, inya pule ro, ban connect ye ki babonjai ki tia jangka computer, barwa ki don arjai ki computer. Desktop, lani personal computer, ba laptop. Manta kisni, tablet PCs, lani tab, ba khalang kot, kilang ro ki ba paunam bha. Ki kam jangka computer. Ka computer ka tre ye ki santali ki kam ba kongsan, klem dan ye ki jinghe jongki. Ka pediang ye ki data, lani instructions, haka rukom jangka input. Ka pentre kam ye ki data, ka kum ka jingkwa, daki nong pendon kam. Ka bo ni store ye ki data, ka a ye ki result, haka rukom jangki output, ka penya ya baro ki jing tre kam hapo ka computer. Ka jing sedang bat ka rukom tre kam, jangka computer ka long, kumbala peni haka ni kadur. Input unit, central processing unit, output unit. Ka input unit ka yaraban, pendung ye ki data, bat ki programs, haka computer system, haka rukom bayaranti. Keyboard, mouse, camera, bat scanner, kidegi katokan ni kitir input. The central processing unit, ka pentre ye ki jingtre kam, kum ki arithmetic bat logical operation. Bat, ka store nebo ye ki data, bat instructions. Kumba julong, the central processing unit, lani CPU, kalong kumne. Kadon bonteli ki ports, nakmat bat shadin jongka unit. In sapule syapang kini, hadin katokan ni port. Kishim ye ki data, bat instructions, pentre kam ye ki, bat a ye ki output, lani ki result. Ki kamram bat pendep ye ki jing pentre kam, lani operation, ki khot ka processing. Ka output bat hadin labo ye ka rangkat bat ki data, bat instructions, haka storage unit. Ka unit ka bakersyan ye ka rukam ban penmi ye ki result, na ki data, kade ka output unit. Monitor, bat printer, kide ki katokan ni, kitir output. Barabar, ka desktop computer, kadoni ki sabanta, ki bakongsan. Monitor, CPU, keyboard, bat mouse. Ka camera, printer, lani scanner, laru ban connect ye ki haka computer. Kane kade ka monitor, lani ka computer screen, kumbangi khot ye ka. Kalong kum ka TV screen. Kade ka visual display unit, jang ka computer. Kapani ye ka user interface, jang ka computer. Iwe ila, ban play ki babonjai ki programs, bat tre kam, bat ka computer, laka bapandan kam, ye ka keyboard, bat mouse. Ya ka keyboard, lashna ban pendung ye ki contain, ki dak, bat kiwe ki commands, hapo jang ka computer. Uni ude u computer mouse. Kumba julong, udon ateli ki button, ki bala ban klik, bat u scroll button hapadeng. Ki kabanyan ya u left mouse button, ka pentre ye ki babon ki jing tre kam. La kabanyan ya u right mouse button, ka pentre ye ki babon ki jing tre kam, jong ki non-standard, ki shortcuts. U mouse wheel, la pendan kam, ka ba scroll sheneng, pa sharum, da ka ba pentan lun, ya scroll button. U computer mouse, ude uwe pat kalat, ban ekran, ni interact, bat ka computer na lor ka keyboard. Menta, tongin ye page, ye ki benta ba bonjat jong ka CPU. Udon u button, bangi yoi, haka benta ba shakmat jong ka CPU, bade u power on switch. Ban penme ye ka computer, wedon kam ban nyon, yo new switch. Udon u reset button ro, bayarap yang ye, ban restart ye ka computer, lata don kam. Badro, haka liang ba shakmat, pinyoi, ya ar leni khambon ki USB ports, bat ka DVD CD-ROM reader writer. Ki USB ports, apandan kam ban connect ye ki pen drives, shaka computer. Bat ka DVD CD-ROM reader writer, apandan kam ban pule leni tho, ya ka CD leni ka DVD. Manta, tongin page ye ki basyadin jong ka computer. Ki ports basyadin, apandan kam nakabanta ban connect ye ka CPU, shakiwe pat kitir jong ka computer. Ya kane lale, taka papandan kam da ki cables. Ki don bon kitir hapo jong ka CPU.
haba ka komputer kami ni on, baru kini kita terekam bat penmi ya ke jingkluj. Fans manaden ka ay ka layer badan kam ban pendai tha ya kita. Lemda kumta ka jingkluj palat kala ban wanra ya ke jing sniu syaka CPU ga syaya lam syaka jingdo ya ki data. Kani kade ka case cooling fan. Ka bo ya ke jing sheet jong ka CPU kat kum bade ban long bat yada na ka jingkluj palat. Power supply unit khodro PSU ka boarding ya ka computer. Manta tungin ya pule kumno ban connect ya ki babon ja kitiar syaka CPU. Bo ya baro kitiar halo ka me kumbala pani. Bo ya baro ki cables haka me kumbala pani. Nongkong tungin ya connect ya ka monitor syaka CPU. Connect ya power cable syaka monitor kumbala pani. Menta connect ya ka wipat ka banta pakut syaka power supply socket. Uni uday u power cable syaka CPU. Connect ya u syaka CPU kumbala pani. Nangta connect ya u syaka power supply socket. Kabobot connect ya u keyboard cable syaka CPU kumbala pani. Upot na kabanta ka keyboard uday barabor pa purple ka rong. Hilaban connect ya u mouse syaka upot ubade ya ka rong jerngam. Haka wipat ka rukam hilaban connect ya ka USB keyboard badu mouse ha uno na ki USB ports. Ki USB ports badangsa laban pendan kam haka ban connect ki pen drive hard disk mat ki wede. Uni uday u LAN cable. Bad uni uday u LAN port. Uday u wire connection ba alat ya ka computer ban connect syaka network. Ka wipat ka banta bakut jong LAN cable la connect syaka modem lani Wi-Fi router. Pin sapule syapang ka rukam penchna penbe yaki Wi-Fi connections haka wipat ka jinghikai. Ka LED light kan nyai me badlip haba ulan port utrekam wadiop diang yaki kam. Pila banyoi bagi don kiwe pat ki serial ports haka CPU. Yaki ne la pandan kam haka ban connect yaki PDA modem dan kiwe pat ki serial devices. Pin laro banyoi bagi don katukan ni ki parallel ports haka CPU. Yaki ne la pandan kam naka banta ban connect yaki tiar kum ki printer, scanner at ki wede. Manta tongin yape yaki audio jacks. Upot baping la pandan kam naka banta ban connect ke microphone. Upot uba blue la pandan kam naka banta ban connect ke line in kum kenuksa naka radio lane tape player. Upot uba green ejerngam la pandan kam naka banta ban connect yau headphone speaker lani line out. Manta pangila dep ban connect ya baro kitiar jongi tungin penme ya ka computer. Kabandong kong penme ya power supply button jong ka monitor pat ka CPU. Manta nyon how power on button ha ka monitor. Bat nangta nyon ya switch power on ba nakmat jong ka CPU. Barabar pin yo ya string jong ki contain ha ka screen bayong ha ka power ba penme nangkong ya ka computer jong pi. Kani kade ka BIOS system. Ka pani ya ka jingtip syapang ka central processing unit jong ka computer. Ka jingtip syapang katno ka memory ka computer ka don. Pat ka jingtip syapang ki hard disk drive pat floppy disk drive. BIOS kade ka software ka ba ya ka CPU ya ka jingta banungkong jong ka ha ka power ba penme ya ka computer. Baro ki rukam ha ka ban load ya ka operating system lakhot booting ya ka computer. Andala de baro ki jing khmi banankam pinyoi ya ka operating system interface. Lada pidei ki nom pendankam jong ka Ubuntu Linux pinyoi ya ka ni ka screen. Ba lada pidei ki nom pendankam jong ka Windows pinyoi ya ka ni ka screen. Manta tungin ya pe lengkot ya ka laptop. Ki laptop ki de ki computer ki bala pandai lang bat ki bala bandra shane shatai. Ka laptop ka long ka barit bat basting palat ka bala ban pensyong halor ka lebong ka power ba pendankam ya ka. Namar kata lakhot ya ka laptop. Kadon ki babon ki jok ki tiap kumba kadon ka desktop computer ka ba konthop ya ka display ka keyboard ka touchpad ka bade ka tiar ban kadau bat ban penyai. CD DVD reader writer bat ka mic bat speakers bashna kum ka wai ka banta. Kadon ro yo LAN port bat ki USB ports. Kadon yo video port la ka ba pandan kam u ne ka wai ki la ban connect yo projector sya ka laptop. Ki audio jacks kide ki basuk ban itho wala ki jong ki icons na ka banta ka mic bat headphones. Kani gade ka cooling fan ka bala don lapa ha ka laptop. Kani ka irap ban yada ya ka laptop na ka jingkluj.
Yaka laptop lapan me laka boarding lang bau AC adapter mat kadon yo battery bala ban charge. Nakata kadau kadi ka pengin laban ra shane shatai ban laban pendan kam shajengai naka boarding. Tungin ya batai lengkot hakani ke jengi kai nila dep pule shafang kitiar ba ponjai jongka desktop ba laptop mat kumno ban kanek kitiar ba ponjai jongka desktop. Peja ke video badan hakani ke link harum. Kapatai lengkot ya ke spoken tutorial project. Ladap himdan ya ke internet ke babiang pila ban download bat peja ka. Ka spoken tutorial project team ka aji kai da ka bapundan kam da ki spoken tutorials. Bat ai certificate da ki pass haka online test. Nakabanta ki jingtip ki bakambanya singa batho sha contact@spoken-tutorial.org. The spoken tutorial project kadai ka banta jong ka talk to a teacher project. Akarsanya ka taka national mission on education langbaka ICT MHRD sarkar jong ka India. Kambon ki jingtip halo kani ka mission ki don hakani ka link harum. Animation ba 3D modeling nakabanta kani ka jingkai lale dai apti lapan kanlai kani ka script dai velvet marvel pan ngade thawlat miki signing off. Publish ibon nakabanta by Isnolang.